ha kane ka por na ka khyllipmat. Khlem pat ka jingsngewnguh, leh lai barabor ko ryngkat bad ka jingpan. Leh i ha ka jingim yong i, chem i khamtam i ki bru, chem iwa chem jingeh bha i u sngewnguh ïa U Blai lada ym ïoh i ïa u pan. Kane dei daw kane ka sngi la khlem pep, kane ka janmiet man ka leh ka janmiet yong ka jingkyrpad, ka janmiet yong ka jingud ka jingnang ïa U Blai Trai Kynrad, u kyrkhu kyrdoh ïa phi khamtam ha kane ka por exam yong phi. U ïa phi thoh bha ïa ka exam yong phi, kamjooh leh u pass bha phi ha kane ka exam yong phi. In man ka leh ka janmiet u duwai phi sa shisien, kam u sngewnguh phi ki bei ki pa yong phi. Duwai leh continue. Lai shakhmat u nang duwai shuh shuh neibynta ki bei ki pa yong phi. Ki u phah skur ïa phi, kamjooh leh duwai neibynta kitu ki da ïarap ïa phi, ki nonghikai, ki paralok yong phi, ki da ïarap ïa phi wa ha ka jingpuræ puthi yong phi, ha ka jinglai skur yong phi. Ne ka sngi kane ryngkat wa man ko ka sngi Saitjaiñ, man ka leh ka sngi khlem pep, ka sngi ha kawa i kynmaw burom hi rukom u kyrpang ïa ka Maria. Ko man ka bei ka yong U Blai, ka bei ka yong nga ka yong phi. Wei wa ym em bru, ym em bru khuid kiwa ïa ïasaid i kam wa ïasaid ka bei ka. Nga trai kam sngewthuh i ïa ka jingïapher yong ka bei yong i heini sla pyrthei. Katwan khamtam to sngewthuh i ïa ka bor ïasaid yong ka bei yong i ha bneng. Kawa em chirup chilang barabor i, kawa pait kawa sli barabor i, kawa ïasaid barabor i, kawa ïarap barabor i nei por shi por. Kawa sngew i, kawa i em kam barabor i u leh bha ha ka jingim yong i, u leh barabor ïa ka mon yong u khon yong ka ha ka jingim yong i kawa man ka sngi. Te ne ryngkat lane ka sngi sñiaw ka jingpuræ ka sñiawsuk sñiawtynnat. Khamtam ka gospel katkam u Lukas ka lynnong ba 15 ki dkhot 1 haduh 3, 11 haduh 22. Ko ju sñiaw barabor ïa kane ka gospel. Kane ka gospel ko sñiaw shaphang ki le ngut, le ngut ki bru kiwa lehse nga phi nei por sha por shim ïa ka bynta ïa ki. U pa wa dap barabor da ka jingïoh-rai, u khon khian wa em barabor da ka jingsarong, kamjooh leh u khon waheh wa em ïa kata ka mynsiem bishni angnud ïa u biah la jong. Kine ki jinglong shim barabor ki nei por sha por ha ka jingim yong i. Nei por sha por ha ka jingim yong i. Kane ka gospel.